Nengkong nga aingu siya ya ublay nong tao. Ubala kerku bat ubala sumar yangi nakapor siya kapor. Bat baula ai kanigalat yanga bat man persngau siya pi ya ka kata ka jingjenjar habai day bat kani kalong ying bat ngan ya thu siya ya pi ki perdo ki persnam bat baro ki ba kersyan ya kani ka channel nakapor siya kapor. Adon hang ne haying jong ini i parasnong pertau bat ide inong song snong jong ka snong jong ngahi te perlok perdo pasnam wan hangni ban karpat ya kani ka jing karpat rit hakmat ki jong phi ba sobha ban sap ha ya kani ka jing karpat na kaliang jong kani ka ying kasem haba kidon ha ka jing jinjar bat habang ikut ya kata kalat kalenti na kano kano kaliang bat ngila persyang na kaliang kat bangila la ka domet ka jungi tingila persyang kat kalat ke bangila hare habang ikut kalat tengi habwan ban karpat ya phi ki perdo ki persnam nakapor sakapor ba sobha ngiwan hani ban karpat ban ai kalang kata kakti kadiang kamon ka jong phi ban yarap lang ya ini kalemying bat khamtam ya ini i kong bat ya ini iba ibla don hapreng ka jing nenjar ka jing sosat ka ba hadu kata bat nga hangningin nga kwa ban pensai ba om bangawan hangni om bangiwan hangni bangiwan ban penja burom ya kaing kasem jong ini ikong ne deng jong ini iba ne ya ikur jong ini ikong ne ya kur jong ini iba hering iwan hangni ban daka burom shwa ya phi ki kur ki jat jong ini ikong kede kajat ni ikong ide na kajat nongrang bat ini iba ide na kajat maulong tengiwan hangne daka burom ya phi sia ikur ki jat jong ini ki family bat ya daga burom mi phi ki parasnong ki perthau subha wanam thau ya kani ka jing don jungi la daga don kano kano ka jing bakla harengi wan hani daga burom ban karpat rit ya ka ka ba ka jing jinjar ha kani ka longying long sem lengba ka ka ba kila sem ka jing ha ka ba kila persyang la kalat kalti ka jong ki hadu kat ba kila lech hospital ru kila lech ben sim dawai bat onda ladai kata kapor yaki bakin lech ban le check up biang hanrei hadu kata ka jing ka jong ki ba wat kata ka bai gali ru umdon kata ka jing haba kisem te ngaru kom uta operasnong jong ki uba marjan ngamla banirap laka pisa laka nea ka babun hari nganirap kat bangala na kaliang jonga bat ngawan hangni nakabor ka jing start ka jonga bangan pan le jing kerpat ka barit na pisya ki perdo ki persnam lengba kani ka YouTube channel ba sobaha ban sap ha ya ka jing kerpat jong kani ka family ki baduk ki besuk bat ka kata ka jing jenjar jong ki bat sobha ondal apira page ya kani ka jing kerpat ki jong ki pila snow ya kani ka jing kerpat ki jong ki kersyan lem yarap lem ya ki kat ka ba pila kat ka ba pilong na liang ka jong pi ha ba chipo hispa kat ba pila bat kom khantam ngiwan haba kadai kapor ba kidon ki bahing ki basem ki persnong ki perthau ki basen bat ki ba omla ban wan khmi lagi khmat ki jong phi ya kani kelonging ka banon ha pedeng ka jinjar pidon sajengai te hare lengba kani video pat lengba kani ka YouTube channel pat ngawan hakata rokom ba phi ki banon la jengai ru ki bahing basem ki perlok ki persnong ki perdo ki persnam ba sobha ban sngap ya ka jing kerpat ka jong ki ya kata ka jing jenjar jong ki te kwa ban pensngo sha ka kerteng jong ki bat ka kerteng jong ni ba bat kumbangan pensai ya phi ba ngide ki basyong hakane ka snong walakhar bat ngisa hangne po snong walakhar bat kani ka snong jongi kade ka snong ka ba duk na ki baduk namar ki babun ki longying ki basyam lanot kom ini ikong bat kom ini iba bat kom ngahiru keju ngade ubriu hi baduk bat kat ka bangala nakaliang ka jonga ngawan hangni bat kumtangan persngo phi bat in saya thu hi ma phi ini kong bat nei ba ya kerteng ka jat ka jongki bat kumta hi bat ya ka kata ka jingjar jongki te nakaliang ka jonga ngan island no yaki ban kin snow ya kata ka jing kerpat ka barit hakmat jong phi ubriu hakmat jong phi ki ba ha kerteng jong ublei unong thau jongi pat ha ketin jong ublei mengodong manangli mengastam
Te bang mati postal mendap sasu menlai sepop ro la mu haduk bene bespo mendap sa dengan sukun mentat dengan arsa kopo penlipun speak mendon ancis ngat das ngat anjing keteng jangan di kortina jat murah kikun lagi don sangun kina ngirit mak pat rit iki tambat yang beli cái ấy kata ka jing jin jar jong phi cái ấy kata ka jing shitom jong phi phila man pen ilang chaki pej ba pet ejistom katna ar kopo menlai ngan wan nang malai ko sa ngan cindawai hiro ngan temu sa ne tang katai ko beli Esmo sen eng akar pat rit ipi tang sikin ar kentin Kumpanya gayeng temang mala le lemang yo kastrum yo jong kakti ngam nang tre. Te jing tre te kadon gen temang menang kakti tengan le ayu. Te bada wai ai ro ngam yo ki kon si bam tu ka si e. Da kerpat adon bayarap le si rap dan don bayarap nang kut tu. Te kerpat stang bulai batip ni. Mari ni lo ada bisa poji temang mala le basip sim nak po men me kasuk ni. Suk tu jenjang tu sok par ba long ko kalong ring man kan ni ong ba kan ni ka kti ka diang kala yo ka strup ong man ni e menang ra baterai en ta kada sim stom ya pat bu le trek nan ni jing i sen ai lem song ka bor jong ikut ki jai para dok prasnam jing itu kerteng jong phi itu kerteng te bor molong du bayap kon ali de patai bayap kon bang tu por bo kla te ngai ni urle tu kan ma hang tiu ra star tiu ro tum te perlok ngalawan yang ban kampen shai ya phi ki yo pidon ki ba suthu bala shai yo le se pidon na pedeng jong phi ki bam shai te ini ikong i kerteng cortina nongrang bat ini kpa jong ni long yeng i kerteng stebor molong bat ngan shai beng ya phi khandiat hang ne ba ini ikong pila ben i ka kpo jong i komba la pen i nda ini ikong ba i long komba la at logomba armet de pipe hanrei ka de ka jing at kata ka jing shitom ba i la lech ben shim dawai keleng bat ya kata ka jing lech jong i ru de kala don hi ka jing e pat ban libe shu kat kata ba de ben le kat balap ha doktor namar ba kimdon ya kata ka pisa kanaya bat kite hiru kite bede hiru ite tang shi angut kumne ki ba penbiang ya ka jing ka sem bat kidon kon kanongut sama san ngot ki khun ki jong ki ba dangrit te bat kumdon hi tau i khun i ba he bala ban wan nerap lang ya ka ying ka sem bat phila ban i ya ka ni ka jing shitom jong ini i kong ma i long kami ka ni ka ying ba ka ni jing at jong i kpo jong i ba ila lech sapo ni grem mo lo ma limo te ila phawan ka no tarik apply bune bispo mi ila do al fulai terik upani ba shpo la phawan tang ba nang ba na bar bala jenjar palat ya kata don shu nong kamai nong kaji ha po ying te long e ba long shem jenjar ki ya kata ka bakin let ban le pha sumar te hoi kidon ka smart card kidon tang ba tang ka smart card te kamlong ka basuk na mar ba ka bai bam ka bai di ka bai kali kata kalau ka jing e ha ya yanga ya kini ki breu ki ba don ha preng ki jing duk bat kumta ngawan hang ni ban persnutu ya phi ki perdo persnam ko ma phi arab na por sha por te ailang kata ka kti ka jang kamon ka jung phi bat ko ma pensai biang ini kpa jong ka ying ru kom bala ki ong la pang kata ka kti la long kom ba la ring te kumta ide u bateri misteri te kumta haba kitrei la ka bormet om la ka wei ka kam te haba ka kti hi jong ki kam tre kam te kumno ken kitrei pat ya kata ka kam te kumta ken perlok ngai ba phi la shai bat pindon lang kata ka mesim solem perdo persnam ban ai lang kata ka kti ka jang kamon jung phi bat hakmat jong kine hi ngan persai ba une account jonga nga ai une gp number jonga ngan ai bat sobhai rap lang haba phi la pe ya kan video san chpo hadu shispa tengka kan no kat ba phi la
subha banirap lang but tang pasu pila sen ya kata kepisah ni account jonga te ngan pen I pat akamat jong tine hi parasnong jonga hangne ba kata kapisah kalawan hakti jonga bat ngan ai bat hakti jong ki rengkat bangan pen I hakamat jong pi hakaba kat no pi ki la yo kata jeng irap bat ngakarpat la kabarit ba kumta gen perlok perdo habang imdon kano kalat tingiwan hakani kalat ban tangkani kalat hingidon ban pan kajing yarap keliang na pi kat bangila bat ngangit ba pi don lang kata kamen sim hakmat jong breu khamat jong ublei ban phinia snok tilang ban ngimwan ban komba ngala ban mene ngimwan ban penjak burom menoi noru hari ngiwan takaba burom ya pi borok khoj bat lada pidon kino ki breu ki ba la banwan haing jongki hangne tengane thu ya phi ya ka address ka jongki kane ka snong walakhar bat ka kalenti ka bayat na po umsning sipau kilar kilometer sapo bat kadai ka bayat ka ba pau kerteng kum ka kerdem kulai area lane 0 point mauser kani gidi snong ki ba pau ha ni ke snong te lengba kini hi ki snong te phila ban keli lenti lane phila ban phone haune u number phone ujonga bade u gp number te phila ban phone how to hi number te kata ka jingkar patrit bat lada phila ban wan hi ban ki bala ban wan hi ban poi hi hane ka yingru te phila ban wan ngi prang subha ya phi te bat ki bamla ban poi ki badon la chengai te subha ya rap lang ban donation ya kane ka longying lengba uneu account bade ujonga hi kum te nakaliang jonga ro syaki kat bangala banle ngan le bat ngan ai ki sanspa hakani kapor bat kumta hi bat ngan ong ru ya phi ba ngamdon cash hangni ngadon hau gp te ngamdon kam hi ban pen I ya phi ya kata ka sanspa bang ai mangaro harai ba ngan so ai ma shibit ngadep ong ya ki bangan li sim sha ngan li su sha gp jonga ya hau ha ki wei bat ngan sim laga cash bat ngan ai ki bat ngamdon kam hiru ban ngan pen I ya kata ka ba ai manga I ublehin kor khu yanga ya kam jonga bat kersan lang yanga bat ya ka channel jonga ru takaba pin share shaki wei ya ka video khnang ba lada phimla ban banerap laka pisa ya ki wei bamdon lat banerap laka pisa ru phila ban share ya ka video kat sakaba phidon kamen sim te tang kata hakerteng jong ublei nok thau jongi nong bu jongi ngan berkut no ka jingkren jonga Kulai sebun. Boleh sebut. ko play shibon ya phi ki pardok sna